Ka Joint Coordination Committee hapok kejingalam u Presiden ke FKJGP apa Shillong Circle ubak kit boklang nong plang badu Presiden ka KSU apa Shillong Circle ubak shengan lang soklet kila dawa na ka Directorate Urban Affairs bagai ban penduk no sisendon ya kesas sekolah ajaka ka bakat lahajar sispa Prapue Square Feet jak MS Ashok Auto Service and Partners mentionai ka petrol pump ha Ndromer apa Shillong ha kejaka ka badan Kala hajar sispa Prapue Square Feet. Kino ilam ke Joint Coordination Committee kilong bak Ashok Auto Service and Partners kadai ke basu shimwai ke jaka naduk menshua na ke Shillong Cantonment Board. Banbo ke petrol pump Hajan Anjali. Kumta kamlong ke badan nongrim setia ya ketenat penroisor bania pen ne bania don benta ban ai jaka jong ke sorkar ha kathan upper Shillong. Kilo ogru bak sorkar kala lek lendat bak klam kenjok tien na yok ro ke jing menjur na gipat ba nong shong shnong jong kathan upper Shillong. Inong ilam seng balang kila dawa badai ban penduk no sendon ya kesas sekolah ajaka syakani ke MS Ashok Auto Service and Partners bantai ke petrol pump kabatamai ha upper Shillong. Amar hadian mengitip bakari ke jaka juk veterinary ngila de kenduk yu minister juk veterinary hadian ba ngi lai kendrom kenram ki bobon ngila persya apok ka joint inspection temata kadi ke senjam ka ba ngi nginya chwa na kani ka office ka ba yasoi ya kata soskular bar ka ba ay ke jaka kai le si ki minister kim ngamtip kindan jingtip le si di kidan jingtip bukan bahaya hendai ki basanya ka ya kan ka jing ai wa jaka kemut ka debet na level jung director takrang ki kwa bani kenduk su director hendai la ka por ka dawa ngin sa shim pat de wi senjam kat kum ka jing dawa jung por ba ho ngin nomla banlen ha kini kindiat senam ki beladap keladon ke jing persang jung gitu ki try ki bayo itu ke jaka bakin peniak chmat itu ke kam hendai hadian ba nak liang jungi lalik ban pensange bat hadian ba nak liang jungi ngila persyak ru ha ka tu sngi bolong inspection ka ba phi kum kilat phathai khobor biasa kilang ti naduk to kupor kelas sang masange biang nengi sedang yo jingtip wur ngimtip haduk katno kolong besisya bagi don ki officer ki bala persang mencim kia biang ba ngimtip kadai ne kalaj ba ha ka shpautre ki mat si ki khot biang ya ta ka meeting ya ki kenhun ki bo fer ndre yengi seng balang ki klam khot ban ya keren mi thik ya kan ka putar pom isu ta ka ngi ong don ayu halendat tang nam taw wi barjela pi khot meeting di phosien pi penlong inspection di phosien kat ba nam ta ka jing mentoy pat jing try muluk kim chim kia ko mengelakaran naduk basai bana kaliang chong ka joint coordination committee pedang ka FKJP pat ki isu upar Shillong Circle ni ong ba ngidang committee ba ki babon ki pat ba ki ba yang kathan upar Shillong ki de gibri ki parap bat ki beri jingri kat nu kan long ka jingker khu lara kaladon lupa ka jaka sorkar bakin set up ki ki plan ki bofer mo ki kharkhana pen mi jingbam ka bagi nong rep ki yo jing mentoy bandi ki mar rep ki jungki bat ki nongri jingri ki yo jing mentoy ba ha jaka ban thiet ki jing bam nam tagi merat ki beri jingri ki ban ki sniang ki masi bat kum ta ter wat ki siar ru nadu na spo asam nadu spo berni kat nu kan long jingker khu bakhra lor gi don po ka upar Shillong plus kala de lupa ka jaka jong ka veterinary department temut ka jing ai pat kini gi pat ki jaka kalong bela defeat no eko purpose jong veterinary ba director umli na ka jai berni khasi hendangi submit ya ka memorandum dak tin khasi kalong bah hadian bah sorkar jela pi haka arf neutrik jung yayong kalau ada pas di ordinance ban itu ya kaktian khasi ba dia kaktian garu kum ko official language ni ko ban pentikana kan bah hatu kata kajing penbej kajing penmi jong ka sorkar ya kani ka ordinance arjar arfun rio haka arf neutrik jung April hatu kadi betang penbej election na hatu kila trikampura bat kani kadi ka mat ka bokongsan ka ba ngi kum ka kenhun dia kan ka kenhun ka banikong ban sedang ban penterkam ya kani ka ordinance namar haduk mentangi iba ki notification ki bofer ki baju penmi dak sorgar jela ki penmi be dak ten pareng wat hadian bala pas ka ordinance nadu bena yong mata layak lai benai redei nak tak daw ngi ko ban pentikna ba ka jingpa se ka ordinance kam dei ban penbi ju pai ba kam dei ban penbi election dei ban lek politics redei ban penterkam katkum karai jong sorkar khanang ba ki pai ba nak snong kenong ibo fer ki ba kwa ban ajing tho ki bor sorkar kila ban ada ketin la jong ki kwa ban pentikana ya kata baga ni ordinance ka di ban trikam